क्या कहते हैं लोग? नहीं, आप ये क्या बकवास कर रहे हो? क्या है? नहीं। दुकानें खोल खोल के बैठ जाते हैं यहाँ पर। हम एम्बुलेंस का पूछ रहे हैं आपसे। नहीं, आप एम्बुलेंस क्या करके दोगे? इनके बच्चे की हत्या कर दिया आपने। क्या निकाले आप? बकवास करे है डीएम मोदी का। हम ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे। मेघालय की एक लड़की का राजस्थान के मोदी इंस्टीट्यूट में उन्हें आत्महत्या कर ली, जबकि परिजनों का बोलना है कि मेरी बच्ची ने आत्महत्या नहीं की है। मोदी इंस्टीट्यूट के लोग यहाँ पे आए, जिनके साथ बात हुई, आपका क्या बोलना है? मोदी यूनिवर्सिटी ने जो हमारी ये बहन थी, इसकी हत्या कर दी है और ये जो यूनिवर्सिटी का प्रशासन है, इस मामले को ऊपर का ऊपर दबाना चाहता है, ताकि ये जो लोग दूसरे स्टेट के हैं और इनको यहाँ का लोकल नॉलेज नहीं है, तो इस बहन की जो इन्होंने हत्या की है प्रशासन की, अगर ये साहूकार होता तो हमसे सामने बात करता। अगर ये व्यक्ति इनके जो गार्जियन है, इनके पिताजी है, उनको कोने में ले जाके बात करता है और इनको दबाने की कोशिश करता है, बोलता है कि हम आपके लिए एम्बुलेंस की व्यवस्था करें। क्या खाक की व्यवस्था करोगे? आपने तो इस बेटी की हत्या कर दी। आप यहाँ क्या बुलाना चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं? उनके अगर ये साहूकार होते तो उनके पैर होते, ये यहाँ से खिसक गए चोरों की तरह। अंदर भेजो। Nga kyrteng u Ruby Binong, ba napoh Marngar, Ri Bhoi District, Nongpoh. Te nga dei u kpa jong ine iba ïap, i dei i khun jong nga, dei kyrteng Walinda Binong. Nga wan buh hangne hapoh Modi University naduh u October 2022. Te naduh kata ka sngi la pule hangne kum ka fashion designing ïa ka course. Hadien kata i la wan ïing arsien. Te kaba wan khatduh ka dei ha u bnai March kane u snem 2023. Wan khatduh, nangta la wan phai shane. Te hangne khyndiat nga sngewsih ban pynpaw ba balei une i khun jong ngi la sah long ïap. Na ka liang ki nongpynïaid jong ka Modi University i ong ba ka dei kaba suicide. Hynrei ka rukom long jong i khun jong nga kam lah ban suicide namar ba ka dei ka khun kaba kam don jingmut kum kita. Ka long kaba eh, ka long kaba slur. Ym lah ban leh kum kita ki kam. Te nga don ka jingpyrshah khyndiat ha kaba ïadei bad ka jingïap jong ine namar hapoh kine ki sngi i phone ba ka don ka festival jong ka fashion designing. Te na ka school authority ki la, nongpynïaid school ki la jied ïa i ban long leh anchoring. Hynrei i khun jong nga i ong ba ki don kiba bisni, te da ka daw im kwah ban leh. Te ban lait na kata ngan leh kumno pa. Te i ong nga ai kumne ba ïa kaei ba ki phah kren, kren nai kren. Te me pha phan long, phan ym sah jied. Te da kata ka daw dur ka la mon phah jied. Te hadien kata pat de da ka nongpynïaid skul phah leh biang. Te ha katu ka la don ba ka YouTube ruh. Ka la YouTube. Te hadien ka, nadien na kata ka la sdang ban bisni kine kiwei kiwei. Te ter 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 hadien ba la kata kaba phone sha nga ka dei ha ka 15 tarik u April. Te ha ka 16 tarik pat ka don rehearsal jong ki. Ha ka 16 tarik, ha ka 17 tarik ka dei ka event jong ka fashion show jong ka Modi University. Hangtu i leh anchoring. Te ka la pynlait, ha ka Modi University ka la pynlait ka video ruh. Te dei naduh katu ka sngi ki la sdang ban bisni kine ki paralok kiba sah hostel lang. Te nga te nga kum u kpa nga suspect ïa kita ki, nga shu antad ba ki la leh sniew ha ïa ka khun jong nga. Te ïa kaba ngam lah ban ïohi te ngan leh kumno. Te dei ka jingbishar jong u Blei Trai Kynrad dei kaba khatduh nga kwah. To mynta kine ka police ong kumno? Ki police ki ong, kim ong ei ruh long ki